kampat day kabakot hanray abjing ma kari jeng Cristiano Ronaldo bat kari jeng Kylian Mbappe cha rem ka Italy bat yakai ka Spain hake jingai lakai jong ka Nations League ngi priang sing ba ye phi baro ki paralok ki bujus ngau tanan bat ke buju Krishan ya ka ne ka channel nakapor shakapor ka jing kerpat ya ki paralok ki bampat dapan subscribe la de pisngau tanan ya ki video haka ne ka channel sing ba ban ai jing Krishan de ka ba share like bat kham tam ban subscribe ya ki paralok ki bam singau tanan compare la da pi I dislike namar manohi ban Krishan ya ka bam singau tanan ke jingai lakai quarter final first leg jongka Nations League hapleng ke Spain persya ya kan Netherlands hakane ke jingai lakai ke Spain ke lai sarit naga jing syaram hakmat jongka Netherlands bat hab phai shkane ke jingai lakai dai hi ke Spain ka bayo shwaban penki e kajar lingba Nico William dang hake minute ka bakhandai lingba ka bol ka balpun bo da upedri hanre ke Netherlands ke lekon hi triang persya e ke Spain jaj bakadai hakayeng jongka kumta dai hake minute ka ba art pra kalayo ban phai ye kan ne ka kon lingba ukakpo ye ka bol ka balapan bo da ukluiwan kumta habakut ka jinga la kai chung ka last step baro artali ken hon kila konno da ka jinga kai damar la chikol bat ha ka jinga la kai chung ka la ka baar kani delan kalayo byang bat pen khi ye ka jar lingba urendar ha ke minute ka basa pro hendru ye ka bol ka balapan bo da ufrempong haden ka ne ikumba ka ni delan kan sala ban penlem ye ka Spain ha ka ne ka jinga la kai pen ban stream bok ka ni delan player jongka ulayo eket kat kata uhato hake menit kumfara perway kanai ke jinga red card kalang ka buk share ke Spain bahkan yang tengah ia ke Netherlands hakane ke jinga la kai kumta ke jing tre sitom jongka Spain kalau urlong hakaba dai haswa ban konno ke jinga la kai Mikel Merino ulayo ban tap ia ke kol penyakai hakane ke jinga la kai kata hake menit ka bakhandai pe plus lai kabala penlong sendon ia ke Spain bahkan mat ia ke nam ya kai persya ke Netherlands hakane ke jinga la kai damar la art liki kol sekawai pat ke jingai lakai quarter final first leg jong ke Nations League hapneng kari jeng Cristiano Ronaldo ke Portugal persya ya ke Denmark kanai ke jingai lakai kadai halayeng jong ke Denmark hab phai shkane ke jingai lakai kalang ke jingai lakai ka ba itnat ba hadu kata namar baro art liki kenun kilong hiki kenun ke ba klain bor bani kon persya hapneng kawai ya kawai pat watla kadai hakayeng jong ke Denmark penban dahi ke Portugal ka ba kham tam ya ka Denmark haka possession haka ba ka Portugal kalayo hadu san pe 100% kat ba ka Denmark pak kalayo tang 1% hanre haka shot on target pat dahi ka Denmark ka batam ya ka Portugal haka ba ka Denmark kalayo khandai tali ki shot on target kat ba ka Portugal pat kayo tang ar tali haba phaish kane ka jia la kai ka Denmark kala panma ya ka Portugal na ka Singapore badai hake medit ka ba art fulai ka Denmark kalayo ke penalti haka ne ke chinga la kai haden baka bol kala dai haka kti jeng Veneto hapo jeng ke area goal ba ikane ka penalti la shoot eka da Eriksen ban kane ka bol ka ba lu shoot uklam la ban pendrung eka shepo jeng ka goal haka ba ye kane ka bol layak ban kerda eka da urang akol jeng ka Portugal wat la ka taru ka Denmark kam syam la no mensen hanre ka dang tre sitom ban ne kon tenge persya ye ka Portugal kumta dai haka chinga la kai jeng ka la ka baar ka Denmark kalayo ban pen khi ekajar lingba Rasmus Højlund hake minute ka bahan ya pro hanreu ya ka bol ka balapan bo da Olsen hado ban dakot ke chinga la kai dan bok ka Portugal baklam la ban penrung penalti Eriksen hanrete kan secha rem hakamat jong ka Denmark hado art liki kol kumta da ka jing bom la ban rung penalti ka Denmark kalala ban penlem salit ya ka Portugal hakane ke chinga la kai da chikol lanot kane ka jing job jong ka Denmark kampat dai ka bakot ya ka Portugal hanre ka denpat eka jingma kumta kan saap eka arpo sau tarik jong menta ubnai haka jingela kai jangka second leg halayeng jong kari Portugal ka jingela kai pat hapdeng kiri jong ki arngut kirang yela kai jong kari Real Madrid kata hapdeng kari jong Kylian Mbappe kari Fran persya ye kari jong Luka Madrid kari Croatia hakane ka jingela kai ka Croatia kalayo ban penki eka jar hake menit ka ba arpo hendru lingba Budimir ye ka bol ka balapan bo da Perisic bat aswa ban konno ka chinga la kai jong ka kelas step sejisen ka Croatia kalayo biang bat penki ye kajar lingba Perisic hake menit ka basa pusan plus r kumta hake chinga la kai jong ka kala ka baar kari jong Kylian Mbappe kata ka Fran kala persyang hikat bala banyo penpai yakin ki art liki kol jong ka Croatia penbanda ka jing scam ki kenro jong ka Croatia hado banda kot ka chinga la kai ka Fran kamla shobat penpai watang chikol ro bat habakot ka chinga la kai ka Croatia kalala ban penlem yika Fran hakane ke chinga la kai da ar la not goal
ka jing job jung ka korosha kampat dai ka bakot ye ka refran handrai kan selong pat ka jing pat ka jing ma ye ka fran bakan ikon persha ye ka korosha ha ka jing la ka second leg hala yeng jong ka fran kata ha ka at pasau tarik jong manta ubnai sakawai pat ka jing la kai kata ha pedeng ka Italy persha ye ka Germany ha ka ne ka jing la kai ka Italy ka lapan ma ye ka Germany dang ha ka menit ka bakhandai ha ka ba ka Italy ka leo ban thap kol lengba utonali bat hado bandakot ka jing la kai jong ka kelas step ka Italy ka latam ye ka Germany da chikol lanot handrai ha ka jing la kai jong ka kala ka baar ka Germany ka la tersitam ba hado kata ban ni kon persha bat ban nyen tenge ye ka Italy kumta dai ha ka menit ka ba sa pheu khandai ka Germany ka leo ban thap ye ka gol pan ye khai ha ka ne ka jing la kai lengba uklen den ye ka bol ka ba la pan bo da ukimi ka jing tersitam bat ka jing thrang jong ka Germany ka la urlang shisha ha ka ba dai ha ka menit ka ba han nyap phun ru tengang ka Germany ka leo ban thap ye ka gol pan tam ha ka ne ka jing la kai lengba ukoreska ye ka bol ka ba la pan bo da ucu ing player jong ka kata ukimi hado banda kot ka jing la kai ka Germany ka lala ban pelem ye ka Italy ha ka ne ka jing la kai da ar la ka wekol bat ka rai ka bakhado ha pedeng kini ki ar tali kiri kan sedai ha ka ar pasau tarik jomanta ubnai kubele shibon ngin skendo pat ha ka we ka video